UMDC ka jayau baru MLA barem ka Shillong West uba polling do hinen ka shitarik unai lur ahaja arpho ularung dekhot no eladi ka dekhot bapura jo ka Khasi Author Society ha ka jo ka por uba polling do ulan no senyang rui ka Khasi Author Society da ka pisa ka belong sau pho hajar tingka polling do menta ina penias no eladi kum dekhot sijing em jo ka Khasi Author Society Agwede berkini kejirung khot kejongi nagli jo Khasi Author Society ikwa ekaban penpau ye kowe ka jingsisa berkata long hadar kam trikam jo Khasi Author Society hagi posnem ki bamenswa irantang kendiat kirkhat like how so-called modern. But kita kilombe kambun kinoi kai. But ketu kini ki officer sarkar ki ba dan ke jisotanat ban thopat but train ka benta ban roy insan ye Ktien Khasi ba de Ktien Khasi. Ray akini ikini senam ki berada dan kumba reunion senam adu menta kejirun khat ceka Khasi Author Society kaunte shu tang nak dengan kai bat ki officer sarkar ki ba ongno tho tang ye ki got literature handrai ni la kham kedok ya kinong tho kibadan haki kam ke fer but ye kijitep haki tanat jitep kitna jistat ki fer Haba jingkran hakani kesngi uba pol ulo ong badan kam ban pen em ga Ktien Khasi berkumta ula pentip banang ni syakhamat habau tho jing tho un tho lang bar Ktien Khasi bar Ktien Phareng khnang ban la ban Pule ga Ktien Khasi uba pol ula pen pawru e jing ban yaw ba ga Ktien Khasi hadu menta kampat rung ka khrnit ka ba phra jo riti sanchar ka India wala ka de ga Ktien ka bla rung ha ki jaka Pule kuma ka Calcutta University na do ka snam sha jar khandai spa khat khandai basijingen jam Khasi Author Society Keting don jopi, dan keting kesan juga saya. Dilarangi pet ya tang hakani ka than ge jongi shate lam ingi ru ki jing ya khun ban yo ya ka jing itu ya ka Ktien maka Ktien ke dei ka pas mensim jong ga jai mendre ka Ktien ke dei ka jing phalang ya ka jing dan jong nu jai mendre ka jing rospa joka ti larangi pet tang hakani ka than ka jongi shate lam ingi ru ni i ka jing pher pa kumno ha sam ka aham sahitya sabha kadai ka kenhuan ka bakran hadu kata-kata bat kadai ka kenhuan ka ba baro hijak profession hijak kam hijak jingtrai ki bru na ki lain jingtrai baro ki yesno ktilang pan klan ya ka dawa jong ka Ktien wat ka culture jong Assamese pipek kalong kumda kumju Manipur ni kran retang ka thok tar ka jungki ni kran ka film industry ka jungki kadai ka wei ka ba la khlain bha la yak bha shakhmat ka ba ki hall ki theater jungki kalong compulsory ba kin hapan screen ye ki film mai de tapi kan lai kan ni kan ka ji ksat banyo ai ka ji thu hakan ka khnet ka bapra ki ek schedule ko ngi om ka Ktien bodo kala dayo jaka hakan ka schedule ka khnet ka bapra ka baga jongi ka Ktien Khasi ka jongi la Pule ning ko ya ka Calcutta University ha ka snam khat khandai spa khat khandai ka bamut bakadap si spa snam men chem snam ka jing Pule Ktien Khasi kum ka subject hadu degree level la Pule ka Calcutta University si spa snam menchwa bat mata ni kita
kesat haju benang landung nyo e kejing itu ya Ktien jongi hage ichi dulu nak kata masno kejingwan kejonga kejingwan kijong ba bendo bat ngai kiwe ki don ha kan ye ka lumpung san pathai ki don ya ka ji ban tho on pau e limbau kulom jongki kenwan isno lang normal ngakan mau mengikan hi ya ki nongilam ki kelak benolong ke dan juga politician kelak benolong ki statesman Henry ki babon lagi kita ni ke literary background kan ni ke jing tibet ke jong ki kum kin nong tho